Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Dkhot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hagapor mensengi jongga arpau tarik jemang arajar arpun rio katulong kubor gibor Pulit ka East Khasi Hills District. Kala ajing pentip halor ka jing syakam jongi Dkhot ka wei ka Seng bahalang Namar ka jing don kti ban Dawa Pisa ka jongki. Lor ka ni gibor bahalor ki Pulit ka East Khasi Hills kila penti kena bagi don Ngut ki bala syakam bat kini ki Ngut ki dei ki Dkhot ka Hinyo Trap Achik National Movement HANM. Kipulit kila ong bala kem ye kitay ki Ngut da kipulit ka Sadar Police Station bat anialam tian bishar ye ki hakmat ka yeng kasari. Kipulit kimpat ay ki kerteng jo kitay ki Ngut bat kidang up baka yeng kasari kan ay ka bor ha kipulit ban penlong ka jing toket ka babania. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.